Bad ki hynmen, dei kane keiñ kaba U Jisu u ong, haba phi ong ïa nga, phi la dei ki synran ki jong nga, kam mut tang ba phi la ngeit, ka la biang ïa phi. Hynrei ka donkam ka jingleh ka jong phi ruh, ïa kaba phi kam ïa lade ba phi dei keiñ ki khun ki jong U Blei. Ko ki para bad ki hynmen ki jong nga, nga la ong mynne, kane kam dei shuh ka sien kaba nyngkong kaba ngin nang ïalap ïa ka khubor, ba ngin nang ïalap, ko ki kpa jong ka ïing, hangno phi don, ko ki kmie jong ka ïing, hangno phi don, ko ki khun samla, hangno phi don na kine ki sngi. Phi don ka jingïadei bad U Blei kaba jan. Kam dei shuh ka sien kaba nyngkong kaba na ka shyntur ka jong nga, na ka shyntur jong ki shakri ki jong U Trai, ba kin ïalap ïa ka gospel ka jingpynim ei. Hynrei ka jingim bad ka jingïaid lynti ka jong ngi ka suk bha ïa kaba ma nga bad ma ngi, ngi nong tang ki nongkam, ngi ong ba ngi long, ba ngi ngeit ïa U Blei. Hynrei ka jingleh ka jong ngi ka long pyrshah ïa ka mon ka jong U Blei. Nga kynmaw ïa uwei u rangbah balang ha kawei ka shnong kumba hynñiew phra snem mynshuwa. Ha kata ka jingïalap la ong, hadien ba la wai ka jingïaseng, la ong ki pastor, ki tymmen basan, ïa seh pastor, ngin ïa leit lang ha kawei ka ïing jong u shakri jong U Trai. Namar la slem bha naduh ba la jied ïa u kum u dkhot jong ka komiti balang, um ju wan jingïaseng shuh. Bad la tip ba ka daw ka long ba ka khun jong u ka la pang, ka ïoh ïa kata ka brain malaria, ba la ong ba ka don ka jingshitom kaba jur bha haduh katta katta, kaba u ñiew khlieh jong ka ha kata ka por kaba ngi ïaleit, nga dang mut dei u shynrang, namar u ñiew khlieh jong ka u la hap lut na ka khlieh. La ong keiñ ba uta u rangbah u ong, haba nga la ïohi ïa kane ka khun ba ka pang, ngam shym la wan shuh sha ka jingïaseng, namar ba nga dom ïa U Blei, namar ba nga ong, balei keiñ ko Trai ba nga mad ïa kine ki jingeh katne. Bad la ong ba nga la wad kylleng satlak jong ka pyrthei, namar ba ka dei ki thaiñ border, kane ka border Meghalaya bad Assam ka jong ngi. La ong ba uta u briew u la ong keiñ, la don ki briew kiba ong, to leit noh seh, u don uta u dkhar, lane u don uta u briew uba don kumta bad kumta. Bad la ong ba la mareh ruh shata ha kata ka kulmar. Bad la ong ba uta u briew u ong, phi hap ai ïa nga 5 lak ka pisa, ngan pynkhiah ïa ine i khun jong phi. Bad la ong keiñ kata u la leit haba u ïathuh uta u rangbah. La sei lut ïa ka pisa 5 bad 6 lak, la die ïa ki jaka puta tang namar ban ïoh ïa ka jingsumar. Bad haba uta u briew u la ïoh ïa kata ka pisa, u la phet bak bad u la jah noh nangta. Bad la ong keiñ kata ka jingjia bad ka jingïathuh, la ong ba ka khun ka jong uta, na ka jingïap sha ka jingjot, ïap kam ïap lano lano, la sah sa tang ka shyieng bad ka snem. Hynrei dei ha kata ka sngi kaba u kylla kaba mut u dem ïa ki khohsiew ban duwai, ban ïa ïam lem bad ka balang ka jong u ha kata ka por. Bad dei hangta keiñ kaba u kylla kaba mut ban ong, ngan ngeit ïa U Blei jong nga. Baroh shi katta nga la ïeh lane nga la kiar noh na ka jingshakri, bad nga la isih ïa U Blei. Bad mynta keiñ ngan wan phai noh sha ka sem, ngan ïaid ka jingïaid lynti ka jong nga kaba thymmai. Bad ym tang kata, lada U Blei u shim noh ïa ka khun jong nga ruh, ïa kata nga pdiang, namar ba nga la ngeit bad nga la shaniah pura ha ka jingim ka jong nga ha U Nongpynim jong nga keiñ. Ka la ïaid kumba lai bnai ei ei, ka ju long ka jingïaburom briew. Nga phone ïa u bad nga ïoh ban kylli na ki pastor bad ki tymmen basan, i la long kumno, i dei khun jong i bah bad kumta ter ter. Para bangeit kiba ïeit, kaei kaba jia ka long ba une u briew u la phone u ong, pastor, ngan ïathuh ïa phi ba i khun jong nga im don shuh, im don shuh, bad kumta nga la pyrshang ban kren, ba nga la sngewsih, u la pynbeit ïa nga ïa kata ka jingong. I khun jong nga im don shuh ha ïing, namar mynta i la leit sha Shillong ban bteng biang ïa ka jingpule. Ki para bad ki hynmen ki jong nga ha U Trai, hangno ngi don ïa ka jingngeit ha kaba kum kane ka sngi kaba ma nga bad ma ngi ngi im? Ngi phai sha ka diang, ngi phai sha ka mon, ngi ïohi ïa ka jingduh jingkyrmen jong kane ka juk kaba ngi ngi im. Mynshem taïew nga la pynkynmaw ba nga kren shaphang ka jingeh dohnud ka jong u Jonah. Une u Jonah, ki para bad ki hynmen ki jong nga, la ong ba une u briew u la sngewthuh haba u don halor jong ka lieng ba U Blei u dei ma u uba pynkhie ïa kato ka eriong. Hynrei Hynrei ka dohnud jong u, namar ka khraw ka ego, ka khraw kata ka jingsngew ka jong u, ba kaei kaba u leh ka long kaba dei. Bad namar kata ka daw keiñ, une u Jonah u ong, bret ïa nga sha um, phin ïohi ïa kane ka lieng, phin ïohi ïa kane ka duriaw ba ka jai jai. U khlem pan map na U Blei, u la wan u dohkha, u la bam lai sngi ha kpoh, bad dei haduh lai sngi un sa kylla kaba mut.